Pelok te lada pi pem kwa ba kiwe kin yo I ya kita ki number ba pi post ya ki number ki reaction ki katno ba pi yo reaction ha ki post ki jong pi mo te ki dan artali ki setting mo ka ba pin ha ban le lada pi pem kwa ba kiwe kin yo I ba katno reaction pi yo ha ki post ki jong pi mo katno tali ki reaction katno tali ki like mo pi yo ha ki post ki jong pi tela da pikwa ban bakiwe kinom yo I ya kita ki number of reaction mo ya kita ki number jong ya kita ki katno teli pio ki reaction ane ki like hapo ka ki post ki jong pi te phila ban le kini ki artali page ngin like page kumne sipo ka Facebook jong pi anta den klik itu ki like teli ki dot sejrong anta dengan scroll ban ngin labe itu bat ka setting and privacy anta den klik biang setting nang ta ada hang tu scroll biang sipo bat pinlap katuk batok reaction preferences klik ya katuk nang ta ada hang tu pin I katuk kau batok hide number of reaction katuk wei batok on other people's posts and reels te katuk ka bah hajrong kumut katuk beningkong kumut ba kadai ba lada pi on ya katuk mod ba pinom la ban yo I ya ki post jong ki wei katno like katno reaction ki yo lada pi on ya katuk setting ba jrong mod ba pinom yo I dale leru ya ki post jong ki wei katno teli ki yo like katno teli ki yo reaction ha ki post ki jong ki nang ta de kane ka ba ar pede kane ka wei ka ba ar po pede ki lada pi ton on ya kane kamtu mod ba kibreu kinom yo I ya ka post jong pi katno like kayo katno reaction kayo mo katuk ba armod ba kalong ba kibreu lane ki Facebook users kinom la ban yo I ya ki post jong pi katno teli ki like ba pila yo te ngatrai pi sung tho ya kita mo ngatrai pila tep hi